khlem ïoh thiah ïoh dem ki paidbah Israel bad kumjuh ki paidbah Palestine ha ka miet Christmas bad kumjuh ruh ha ka sngi Christmas. Naba ka jingïaleh hapdeng ka ri Israel bad ki lehnoh Hamas ka dang jur bha haduh katta katta haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Ki lad pathai khubor jong ka ri Israel ki la ïathuh ba ha ka miet Christmas ki don ha ki lain sentral jong ka nongbah Gaza. Ha kaba ki la ther namding, ki la siat, ki la pynpthei ki jaka ha kaba la suba ba rieh ki lehnoh Hamas. Ka ri Israel ka la kam ruh ba ha ka miet Christmas palat san ngut ki lehnoh Hamas ki la ïoh ban pynïap bad ki lehnoh Hamas ki la khlad ha shen. Hynrei na ka liang jong ki lehnoh Hamas pat ym shym la ïoh khubor ei ei ha kaba ïadei bad ka jingïap jong ki shipai jong ka ri Israel. Shuh shuh ruh ki lad pathai khubor na ka ri Palestine pat ki la ïathuh ba ha ka miet Christmas palat 80 ngut ki nongshong shnong jong ka ri Palestine ki la khlad ha shen hadien ba ki shipai Israel ki la ther namding naphang ha ki jaka bapher bapher. Ka ri Israel mynta u snem kumjuh ka ri Palestine kim ïoh ban leh kmen Christmas namar kane ka thma. Ha kaba baroh baroh ki hap ban shong beit khap ha ki jaka jaka rieh, ha ki ïing ki sem, ban lait na kano kano ka jingmynsaw ka jingïap namar kane ka thma Israel. Tang ha kine ki 24 kynta ba la leit noh, palat 240 ngut ki nong Palestine ki la khlad ha shen hadien ba ki shipai Israel ki la ther namding naphang ha ka nongbah Gaza. Haduh mynta palat 21,000 ngut ki nong Palestine, kynthup khyllung khynnah, ki lehnoh ter ter, ki la khlad ha shen. Hynrei na ka liang jong ka ri Israel pat ym shym la tip.